Hublaya pi baro ngade marina kasinong trajo ngade na laitera mga priang so baya pi baro sya kani ka channel jonga laitera roots. Ha kani ka video ngan pen iya pi ya kawei ka arch ka baheb ha ka badon hang ni ha khapsor ka Paris. Bad hang ni ha France latip ya ka kum ka Grand Arch. Ti ale pi bat nga nginya leit pet thu kai ka he hadu kat nu bat nginya leit pet kai don ayu de hapo namar ka te ka arch kam de ka bathli kite hang te ba I kum ki jyngkhang yet ren buan na ki de ki office ali nginya leit pet na jan bat nginya leit kiu de ya kite ki mau jingking babun kat te pio I bat kite ki brio ki basyong hang te bun na ki de ki batre hang ne ha saudong kani kejaka ki ju syong hang te ban bam ya kite phin jong ki ba ki song na yeng ne ban bam ki sandwich ba ki thin na ki dukan ha kapor ba ki light bam jas ni ken bat phite ki don kat nungut ki nong tray ba wan hang ne man kasngi hana ki don komba shis pa aprau hajar ngot tepi. Oh, pet, kani kaleng dukuru kaki mau jingking lang. Ngatarai ki don kumbasan potli AP ki mau jingking hang ni. Pet mo, hang ni hapdeng nila banyo iya kini ki kenja terpa. Kumjuru ya kite ki narot bajrong ban pen kieu ya artli ki lift shate shatnum. Bat ka jingrong jongka ka de shis pa ship home meter. Kila te jrong bha bat ki ong hana ba wat ya kayeng mani Notre Dame ro kala ban rung hang ne po jong ka te phi ndani pen nang ne na jrong na kawei ka kamra ki office nang ne ngila ban yo I ya ki office ba persya kum juru ya ki office ki badan sya katai kaliang bat endangi pet syapo kalong ka ba ima bah bat ngila bani I baki beriu kila rit kum kitikhiu kat baki kalipat kila I kum kinyang kalau bat ladangi pet sya kaliang kadiang jong ipat ngila banyo I sya ta sya jengai ya kanong ba Paris bat kum juru ya kini ki jingtei office ki badan ha saudong jongka. Wow, pet siye ka jing itriem dei ban pet na jong sya thi syapo nda hap te layap bet phi kat bahang ne hap deng pat la ker da kiyet te phi balai mo ki ker da kiyet ngatharai banyadana ka jing be ka wud kal air phi na kata-kada ngaklem syarong. Oh, kumno kumta wat kini kiyet ki paunam himat na kata-kada ki brio ki wan ban syundur ngaro syuring flem kai no api bandup sa jingken mau bangala wan rung ha pedang kini kiyet na pedang kani kejaka ngila bandrung sya thi syapo habang ni pet nakmat jongka ngila ban iya babun kini ki jingteying office bajrong ne kita ki skyscrapers ngan syupit kai no ya kini ki brio baya syarum syaneng pi longkum bapet film penban yu I ki brio basnya cycle ki brio besyat ki brio besyender ale pi syongang ni hajan nginya pet kai lang sya thi syakmat bat menta ngan net pet kai no pi ka ikum non da pet na jengai na syakmat bat na syadien oh pet nda pet na jengai pat na syakmat kala irit kum ni
Kat ba enda peit na siya dien pat kala i kumtay. Ya kita ki mau kenro hanalash nada ki granite. Bat ka jingyar ka desis pa anyo meter. Kum syakmat bat siya dien ru kamtam hakapor jan mit kibriyo kibun bha bawan syongkai hakini ki mau jingking tepi. Bat bun sin kamtam hakapor liur ki jupenlong ya ki concert open air. Kababyang ya kini ki jaka ken kalong ba manu ru kila ban lek pen iya kasap rai ni kasap syat. Bat om dan kam ban siu pisaya ke jaka. Pitep ba man kakat sau terik unai tung kabadai ka National Day jong ka France ki jupen long ya ka jingpen betai leit ki concert bat ki jing let's ngobha ki jupen long habun ki jaka ba pau nam ka France kum juru akhmat kani ka Grand Ash kabadai ka way na ki Ash ki bahya tam ha Paris. Peit itynnad bham day baki betai bun rong. Bat ka syong syed bhapi baki jupen tem de ya ki jing tem. Ti tang kato syapangani ka Arch ni ka gate kabadan ha khapsor ka Paris. Bat nga kyrmen ba pila ya itynnad ban peit kai mo. Ti bye bye. Saya syong suk baro. Mas ngau bawat klet ban subscribe ha ka channel jonga like Terra Roots. Bye bye.